Katba nang ïaid ki sngi, ka jylla jong ngi ka la nang hiar ha kiba bun ki liang, namar ka jingdkoh treikam ki tnat bapher bapher ban ai ka jingshakri kaba janai tam sha ki nongshong shnong ka jylla, khamtam ban pynbit pynbiang ïa ki jingdonkam ba ha khmat eh kiba donkam man la ka sngi ha ka jingim jong ki. Lyngba kane ka khubor ngin ïa phai sha ki artylli ki mat kiba ka sorkar ka la dkoh shaba palat pud, kaba la ktah jur ïa ki paidbah, khamtam ïa ka pla tyngka jong ki. Ngin ïeh ha phi ba phin ïa khmih ïa kiei kita ki jingdkoh treikam jong ka sorkar. Naduh kine ki khyndiat taïew ba la lah, lada ngi ïakren tang ha ka nongbah Shillong, ki nongshong shnong ki la mad ïa ka jingeh kaba khraw na ka daw ka jingkyrduh um bad ka jingpynlip bording elektrik kumba 3 kynta ha ka por mynsngi ha kylleng ki dong ki thaiñ, katkum ba la buh pali da ka tnat sam bording ka jylla. Haba phai sha ka jingsam um, ka tnat PHE ha kine ki khyndiat taïew ba la lah ka la dkoh haduh katta katta, namar kam lah shuh ban pynbiang katkum ka jingdonkam u paidbah, kaba la pynlong ïa ki bor synshar shnong ha kylleng ka nongbah Shillong ban hap ban pyrkhat ban wad lad hi noh ïa ki tyllong ban tan um ban lait ïa ka jingeh ïa ki paidbah. Nyngkong eh, namar ba haba ïadei bad ka um, te ki nongshong shnong jong ngi te ki la bun ba ki jynjar, phi ïa law jynriew kein. Khamtam eh ha kaba ïadei bad ka rngindeng, rngirum bad baroh hi kaba law jynriew namar ba ka um PHE, ka pom ruh kaba mynta la sniew ïa 8, 9 bnai ruh kim shna shuh ïa ka pom ba dei na bynta ka rngi jynriew neng. Te kata ka wanrah sa ka jingeh kaba khraw ha ki nongshong shnong jong ka dong Rngindeng. Te ngi shane ruh ka timing ruh mynshuwa ngi ïoh kumta 1 kynta, 1 kynta shiteng. Mynta ruh ngi la duna ïa kata ka timing, teng teng ngi la ïoh tang 1 kynta, teng teng ngi ïoh kumta 1 kynta duna. Te kata ka wanrah jingeh shibun bha ïa ki nongshong shnong jong ka shnong Lawjynriew kein. Ha kaba ïadei bad ka PHE namar kam biang shuh ka rukom plie ïa ka um, kam biang shuh ka maintenance na bynta kine ki pom kiba dei ban sam sha ki dong ki shnong ki jong ngi kein. Ha kine ki khyndiat taïew ba la lah, la sakhi ba na ka daw ba ka tnat PHE haduh mynta kam pat lah ban pynbit pynbiang ïa ka um dih sha ki paidbah. Namar haduh mynta ïa ka Greater Shillong Water Supply Scheme ka bynta kaba lai ruh ym pat lah ban pyntreikam. Ka la ktah shibun ïa ka pla tyngka jong ki paidbah. Namar ki la hap ban shu thied ïa ka um ha ka dor 300, 400 haduh 500 tyngka, katkum ka jingjngai ki shnong na ki jaka thied um. Nangne da kylleng hangne hapoh sor Shillong hi baroh hi kylleng. Darting, kine ki Nongthymmai, ki Laitumkhrah, ki PB, ki baroh kylleng ki supply um nangne. Ni jaka baroh supply um. Mynta te da kheiñ baroh ka sor Shillong hi ba duna um. Ym dei tang shane sha Nongthymmai sha ruh. Te kat ngi leh ban pyndap katba lah. So mynta te ka i ban ngi ruh ka duna um. Kham bun ka lait sharum hi, ka lait Laitumkhrah, PB, bad ki tea store. Tang ha ka shi sngi ngi long ngi ïaid, kumta ba tyrkhong ngi ïaid da ba bun eh ruh ïa ki hynñiew trip. Lait palat ïa kata 10 trip te ngim lah shuh. Kawei kali. Artylli kali, 14 trip, 15 trip. Da ka sait. Nga bun sien sot nangta ngi da wan hangne ruh, ïeng ap lain sot hangne. Teng teng hangne ruh 3 kynta, 4 kynta. Da poi sot surok, ap sot surok. Poi ïeng customer ruh, ïeng sot ka ap lait ntu ruh. Kamai ruh ym biang na, shu leit tang bai ni men, shu pynbiang kumno, ïa pyndap kumno, ym shu stha ruh mynta ki por. Ïa tang shaei, pyrkhat ruh nang na. Majority baroh hi. Naduh ka Nongthymmai, naduh ka Lawjynriew, naduh ka Lawsip, area jong ngi ne ba cover baroh khoit ki thied um lut baroh. Ym don iwei ruh ba biang um mynta. Baroh ki problem, ba problem ha ka um mynta. Te ta phi. Baroh ki jaka ha South Shillong baroh. Laban, Lumparing, ka Laitumkhrah baroh. Ka jinghap ban thied ïa ka um kam dei tang kawei ne artylli ki shnong ha Shillong. Hynrei jan baroh ki shnong, khamtam kiba don kham sha bynta ba sha pdeng jong ka sor. Naduh ka thaiñ Mawlai, Jaiaw, Police Bazar, Laitumkhrah, Nongrim Hills, Nongshiliang, Pohktieh, Lumdiengsoh, Lawjynriew, Nongkhriem, Madanrting bad kiwei de ki shnong ki bym lah ban jer kyrteng lut. Hangne phin ïohi ba ki kali kit um ki ïaid kylleng kylleng. Ngi ban solve ïa kane ka problem ngi la ju ïakren na ka por sha ka por, ha kaba ïadei bad kumno lada ngi lah ban increase ïa ki reservoirs, lane ki tanki ba heh ba heh hapoh shnong mo. Namar ki duna palat kine ki tanki hapoh ka shnong. Namar phin da peit ïa kine ki water tanks kiba don hapoh ka shnong hi, kiba rim hi ki dei ki water tank jong ka municipal. Te ka municipal bad ka PHE hooid ka don ka jingïatreilang ka jong ki, tangba at the end of the day, ka PHE ka donkam hi ban source la ki jong ki water tanks ban solve ïa kane ka problem. Namar ba kito ki tank kiba don ki jong municipal ruh ki long katkum ka capacity jong ka um jong ki population kiba don ha ka por ba mynshuwa. Mynshuwa ka population ka dang kham duna, te ha kito ki localities ruh ki dang lah ban pyndap kito ki water tanks. Hynrei mynta ka population ka la kiew snet snet eh. Khamtam hapoh ka shnong Laitumkhrah lei ka la kiew snet snet ka population. Te kine ki water tanks kim lah shuh ban pyndap. Ki pipes kiba wan sha Laitumkhrah ruh na ka liang ka PHE ruh kim lah shuh ban pyndap. Kata dei kaba ar ba ka PHE ka donkam ban hap leh ïa kane. Te ngi kyrmen ba na ka liang jong ka department ba ki dup lah ban ïatreikam lang bad ki bor ba dei jong sorkar ba dei peit ïa kane ka department. Khlem community ba ki dup lah ban ïatrei ba kin solve ïa kane ka problem ha kaba ïadei bad ka shnong Laitumkhrah. Shi tanker mynta la poi 400 tyngka. 400 tyngka lada. So, shu buh kiba duna eh ruh, shi tanker, shi taïew kiba lah ban pyndap ruh, shi bnai ka la poi kat 1600, 2000. Te ka ktah bha kein ïa ka kamai kajih, ka ktah khamtam ïa kine kiba mynta mo ki khup shiliang san shiliang kiba duna ka jingïoh. Ka ktah bha. Bad ka sorkar ka dei ban la peit bha ïa kane, peit bniah ïa kane, bad ngi donkam ruh ba lada dei ban leh ha kano kano ka rukom ne, ngi na ka liang jong ki shnong, ngi ki dorbar, ngi long kiba kloi ban ïatrei ryngkat ryngkat. Hangne phin sakhi ba ha baroh ki jaka ba dei um, ki kali kit um naduh ka por 5 baje mynstep ki la ïeng lain baroh shi sngi haduh shiteng synñia ha ka por 12 baje eiei, ynda la pynlip biang ïa ka bording elektrik. Ka jingpynlip bording kumba 3 kynta ha ka por mynsngi, katkum ka por ba la buh pali ha la ki jong ki jong ki thaiñ. Kane ruh ka dei sa kawei pat ka daw ba kaba la pyndkoh ïa ka jingleit pynpoi um kine ki kali die um. Namar ha ka jaka kaba die um ruh lada ym don light, la suki ban pynliew um ha ki kali. Katba lada kine ki kali kit um pat ki poi ha ki shnong ha ka por ba dang treikam ka jingpynlip bording, 3 kynta la shu sep ei ka por jong ki. Haduh jan lip light kein. 11 shiteng, ka duna. Kumta beit. Man ka miet. Ki don ba thnum, ki don ki bym thnum. Shong da jait briew. Man shi te. Pynïap no, ba dawa um te. Hap ap, hap ïa shah. Em nong mynta te nong kumno phi kwah um mynta phi hap ong lypa te. Shuwa ka ar lai sngi phi hap ong lypa. Te ngin lah ban pynpoi. Te lam kumta te jynjar pynpoi. Ta haduh 12 baje ki kut, ko khang ka light kata ngi la khang gate na hangne. 4 baje la kut la sdang thymmai ba lashai 5 baje kein. 4 baje ki la lip light, 5 baje la sdang biang. Ngi ïoh rest hangto por ba lip light hi. Ki ïa bun ba ud tang ïa ka light beit mynta. Ka jinglip light, ka jinglip light bad kum ter ter mo. Ha man ki jaka Shillong 11 baje haduh 12, lane 1 baje, 2 baje, kumta. Ka jingduna um kam dei na ka daw ka um, hynrei dei na ka daw ka light. Baroh ki briew ki misunderstand ïa kata mo. Ki ong ba duna um dem tring, kam dei ïa kata. Kane baroh ka dei ka jingleh jong ka sorkar mo, kum shu ong noh. Bapli kine kiba kit um ki lah teng teng ban meet the target mo, ban meet the requirement mo. Shu buh um hangne hapoh shnong ki don 50 ngut kiba kwah um ha ka shi sngi. Te kim lah shuh namar balei ban pynpoi lut ïa ki 50 ngut na ka daw ka load shedding pat. Te shu long ba bapli kine kiba ïa kit um ki trei minot shisha ïa kane ka kam ka jong ki kein ha kum kine ki por khamtam. Ki durut doh ïap hynrei durut ruh haduh katno baje, tang 12 baje, hadien 12 baje la wan biang ka load shedding. Ka thut bha hi kein. Nga bun sien ki wan ai um, ki wan ai um ïa nga ynda la wan ka load shedding. Namar balei ban, nga ai da ka generator. Ym dei ba mo baroh kiba lah ban don generator. Te nga shim kabu na inta. Sa lah ban ïoh um, hynrei kat ka jingsngewthuh nga lei lei ki nongshong shnong ki ong ïoh um tang shisien hadien ka saw sngi lane san sngi ban ïoh. Kam dei ba da don pisa ban thied ruh te ym lah ban ïoh ïa ka um. Kaba ar, kane ka dei ba lada ki hap ban pyndap um ha ïing ki slem sha ki jingtrei. Te kine ki daily wage labourers phi la sngewthuh ki don ki jaka ba ki trei ma ki lei. Ka mut phi tang shu slem ban trei, lei trei ki ot ïa katu ka bai sngi. Sa ka ktah ka ïoh ka kot, ka ktah ba. Sa ka bai um, bai um kaba rem. Kam dei re kaba tad, kumba nga ong ïa phi mynne. Mynshuwa te shi tanker katno ngi ïa thied um ma ngi. Ha katu ki snem 2350. Mynshem snem ka kiew kumba 450 lane 500. Mynta pyrkhat phi kan poi 1000. Kam dei kaba kai, bapli ïa ki briew. Ki paidbah mynta ka jynjar ka long ba ki hap ban thied um ruh ki hap ban thied hi. Ka bai um sha ka shnong ruh ki hap ban siew hi. Te ngi na ka shnong pat ngi hap siew sha ka PHE. Kita ki dei ki jingeh kiba ki nongshong shnong jong ngi ki ïa kynduh ha kum kane ka por kein. Ba bun hi teng teng mynta ki nongshong shnong bapli la isynei hi. Ki pan um mynta sngi ïoh hadien shi taïew. Teng teng ïoh shiteng miet. Ha? Sa kawei ruh da wanrah um mynsngi 12 baje, lip light haduh 3 baje. Te kam don jingmut ju. Ha? Te da wanrah pat da miet. Kata ruh la bun than ba demand. Teng teng bapli ki briew donkam um mynta sngi ki ïoh hadien shi taïew, don ba ïoh hadien lai sngi, don ba don hadien palat ïa shi taïew ruh ïoh hi. Kata ka dei ka jingeh kaba ngi ïa kynduh kein. Hadien ba la ïohsngew ïa ka jingud jong kiba bun lyngba ki nongsynshar shnong, ka jingkylli mynta ka long ba lano ka jylla jong ngi kan lait na kine ki jingeh kaba pyndukha mynsiem ki nongshong shnong, kaba ktah ruh ïa ka pla tyngka jong ki, khamtam ïa u kup shiliang, u sem shiliang. Hato yn thied bam ne yn thied um? Lano yn kyndit bynriew ka sorkar ban pynbit pynbiang noh ka jingshakri jong ki tnat bapher bapher sha ki paidbah ka jylla? Ka problem of water crisis problem na ka liang ka PHE katkum ba ki pynsngew ïa ngi. Katkum ba ki pynsngew ïa ngi haba ngi ïakren bad ki, ka long related bad kane ka load shedding. Namar ba ka don ka load shedding, me, load shedding ka don arsien shi sngi. Hangne hapoh Shillong, katkum ba ngi face ma ngi shane shapoh Laitumkhrah. Kaba mut 1 baje haduh 3 baje hangne ha Laitumkhrah. Bad 12 haduh 5 baje mynstep. Te phi sngewthuh, kine dei ki crucial timing. Te lada ka PHE na ka liang jong ki official jong ka PHE ki ong ba ha ka por load shedding, let's say ka don load shedding shane, shatei kam don, ka don shatei, shane kam don. Te ka mut ha ka por ba don load shedding kim ïoh ban pom ïa ka um. Te lada kim ïoh ban pom ïa ka um, ka mut kim lah ban supply ka um. Te katu ka pressure ka duna, te ki valve pressure ki duna, te ki nangta ki bed ki mo phi mynne ka long related bad ka load shedding. So that is the main reason kaba ki briew kim ïoh bam ïoh ïa ka um proper. Hapoh ïoh namar ba ka um kaba wan shapoh Laitumkhrah hi, ngan ïathuh ïa phi ki long bun bynta, don kiba dei direct supply hapoh ki tanki, bad ki don ki direct line. Te kitu kiba dei lyngba ki direct line, te kumba shen lait ka um, te ki ïoh kein ka um. Hynrei kitu kiba hap leit lyngba ka tanki pat, lada kim ïoh ban pom ïa ka um, ka mut kam don um. Lada katu ka tanki kam don um, to ka top um kam don um, te ka mut kim ïoh um. Lada ki ïoh ruh ka duna ka pressure. Kawei dei kata kaba ngi ïoh. Kaba ar ka long ba ka timing jong ka jingpoi ka um. Teng teng dang ngan ïathuh ïa phi katkum ki jingpynbeit jong kine ki timing kiba thymmai mynta ki don ka um ka poi ynda la miet ruh 12, 1 baje, 1 baje, 2 doh 3, 3 doh 4. Sa ka lip light mih shabar ruh tieng. Kata kan ka dei ka problem. Kiba don ba em ki don ka kali ban thied um. Tangba ki kali kit um ruh kim ïoh ban kit um ma ka don load shedding. Te kane ka jingeh ka um ka long ïakhleh lang ba ka jingbym don jong ka light. Ngi ngi kane, ngi ka light hapoh state jong ngi te ngi depend ïa ka um. Lada ka um dih kam don, ka mut ka electricity ngin ym don. Ma ka dei ka jingbym don ka um ha baroh ki liang. Du khlem slap. Hynrei ha kawei ka liang ban ai pynban kiei kiba kham ïoh mynsiem ka long ba ngi pahuh ki wah kiba dang don, kiba dang lah ban pynkhuid. Ngi dang lah ban pynkhuid kine ki wah umsohlang jong ngi ba ai um sorkari baroh ki Mawlai. Ka dei kaba dang lah ban pynkhuid. Kaba na ka por sha ka por nga liang ka dorbar shnong ngi la pyrshang ban pynkhuid, ngi la ïatrei lang bad ka department. Bad mynta ban shu ïathuh hok, ba ïathuh pynpaw ha phi ba ha ka 4 tarik u June ka Mawlai Town Dorbar ka rai ba ngi don ki jingpynkhuid shnong ba rukom Khasi, shnong Khasi, hynrei mynta ka Mawlai Town Dorbar shi tylli ngin pynkhuid shnong ïa ka wah. Ban ngin sdang ban thung dieng hangtei hapoh Lum Mawpat. Ba kane ka phase 3 katkum ka jingkular ki ong ba ka um kan wan sha kine ki thaiñ kiba long suburb lane kiba ym hap ha municipal area, kane ka phase 3 kan ïarap ban cater ïa ka jingpynpoi um. Ha u 2017, katkum ka jingsngewthuh ha katu ka jingïalang bad ka don ka recording ruh ïa kata, ha, ba la record ba ka jingtrei ka la poi 90%. Hynrei kaba sngewsih bad kaba sngew lyngngoh ka long ba haduh mynta balei ym pat commission ne. Ngi dang sngewthuh ba ki dang kajuh shi kajuh. Te balei kaei ka problem kein jong ka tnat PHE ba kam lah ban pyndep shuh ïa kane ka phase 3 mo, khnang ba kan lah ban pynpoi um sha kine ki shnong kiba khapsor mo, kiba ym dei ha sor. Te ka jingkyrpad ka don nangne mo ba kin peit thikna ka. Namar ba kumba ka long mynta nga ong ïa phi kine ki jaka, lada ngi ïakren mynta ïa ka Umkhen ruh, ngi dang ong ba ka um ka kam poi hok. Hynrei ka Umkhen ruh, kane ka um jong Greater Shillong mo, ma ngi ong. Kane ba kam pat poi haduh mynta, hynrei katba kan poi phim tip shuh ba kan poi ne ym poi, lashai ka um la dep ban commission, ka um kam don. Bad kaba kham kongsan hi ngi dei ban sngewthuh nangne shakhmat ne. Bad ka long ka jingkyntu ïa ka sorkar kan. Nga dang kren ha katu kajuh ka sngi ba dei ban declare ïa ki catchment area. Mut from the river bank at least 50 meter ban declare ïa ki kum ka no residential area ne no, kan ym don kano kano ka jingtreikam kein, la ka dei ha ka mining. Ma nga ong ïa phi ha ka Umkhen mynta haduh ha trai um ki la tih maw tih shyiap, te hangno ka um kan shong shuh kein. Ha ka jingshisha ngi la dei ban thung dieng ma ha ki jaka rud wah mo ban pynneh. Namar ba nga peit wat ïa kane ka Um Mawphlang ruh, lada ka sorkar hi kam kyndit bynriew ban peit ïa kita, phin peit kaba wan naduh ngi thaiñ Smit Umiew mo, phin peit kane ka la long kumjuh hi. Bad ym slem ba nangne ka jingkyrduh um nangne shakhmat lei kan nang jur shuh shuh. Kan nang jur shuh shuh. Ai nguh ïa U Blei ba ngi nang don kata ka khlaw Laitkor. Ba kine ki traditional source mo ki dang don, namar ba ka dei ka jaka sorkar. Te hynrei ngi i hi ruh ka jing encroach shato ruh kam dei kaba kha. Lada phi peit kine ki thaiñ Lumparing i tu ter ter, ki ïing ki la nang kiew, la nang jan poi shato sha lum Shillong. Te ka la dei ka por ïa ka sorkar ban pyrkhat thymmai ba wanrah kino kino ki aiñ ban teh lakam ïa ki jingpynjot na pynjulor ïa ki khlaw. Namar lada ngi duh sa ïa ka khlaw lum Shillong ne, nga phai ka um bam dih bad ka Shillong kan sa long kawei na ki desert, kane ka ri shyiap.